mut blay ke ka ba ban long yu bri bon kwa tang ya ka thma balai jing im jong i ka hap ban kut tang be bisa sibun ki jing kli ki ba ngam la ban pau men tala dang ayo e kata ka bor ha tu ngala ban im serta kum ta bangan tala akwa ban her mo se jingai ban yo jing suk men sem bangan im palai kin chai ban lai na jing dom bangan yo i tang ya jing shai ban pen thma ya jing mut ngan yai bu ki jing duai ngadei unong pop jing im nga im la kum atma tang bangam kwa ban long kum ju ngan yai wat ya ka jing ba jing song kya ka baju shan berbor men sem jong akum nulong dien kin yo jing suk la dang e mora ya jing kala Ajin la dang